Ha ka 22 tarik mynta u bnai ka Lyngkot 2026, ki pulit ki la ïoh pdiang ïa ka ejahar ha ka 21 tarik ha ka por kumba 6:30 janmiet, ar ngut kiba ïaid lynti ki la shah hiar thma ha ki briew kiba shong da ka scooty hajan ka office ka CM Connect Building, Kawphling, Shillong, bad ki la knieh ruh ïa ki mobile phone. Ha kane ka jingjia ki pulit ha ka 27 tarik mynta u bnai na Partial Beat House ki ïoh kem noh ïa ar ngut ki briew ba kynthup u Kitbok Thabah uba khot syn kum u Koi, 29 snem, na Kawphling, uba sah ha Kawphling Khlieh Shnong, bad ïa uwei pat uba la tip kyrteng kum u Daniel Syiemlieh, 23 snem, la kem na ïing sah jong u uba sah ha Nongmynsong, Dongkamon. La tien ïa ki ha ki kyndon aiñ ban pynsaja bad ïa ki mobile phone ba ki la knieh na ki briew ruh la ïoh kurup biang ki pulit. Ki pulit ki la kurup ruh ïa ka scooty kaba ki pyndonkam kaba don u number ML 05 AG 0461 kaba ki pyndonkam ha katei ka por.